pertenge em đáp tăng kỳ jing cất shabangi phai đáp tăng jing ya le kamen sim sngau sorong kamen sim hangame sngau le rai ban pet kat no isher de shisha kisni bakado bon kibril you blaking ting show gila ya sak mahari klau kenja ban mane ya uble om don bakwa haki jing shakri yang ma ne ki kenja jing tlot jing swai na dorit ne rang ba haki yang ki sam ublei ulap pet nga kon kristan ngi long ngim kwa ban duai ka jeng em jong gibril men ta kisi shisha koma kisi unowa uji su ula depan ya tulupa kasih bangan wan long koma kata day shisha kisi bakadu bun gibril you play kinting show ban mane ya ublei om don bakwa shisha kum ha kisi unot no wa uji su uladep ban ya tulupa kisi bangan wan lang kum ha kata